Kubor nakaslem jong Nongstoin Hima. Wadlah ka distrik Swachh Bharat Mission, West Kasihil District. Kaju penlong yaki program bantam yaki Jakhlia, kemudian harut jong kesurok ba, haus nam arja kandai, nak kajing temu ban penderong hapo kajing mut perkat jong ki Paidbah. Henry, kanai kajing temu kajong ki kamsyam ladon jeng mut, namar kat badang mi kisngi ki Paidbah kimsyam lakin kor. Henry kilai beteng, ban Bret pathar yaki nyut kinyar harut surok. Ya kanai la UI harut kesurok ba Nongstoin Shillong. Kamtam haki banta jong ka West Kasihil District. Mat haki kato kat ne ki jaka haki Shnong ki badan harut jong katai kesurok ba. Habide bekane lile tengin ongkum no mo nomar ba kajing pesnudur omdai tang ya ka Snong ka thaw ka pesnudur ya ka may mariang ka pesnudur lut ya barok mo ka bala I sirkai ru ta kana kajing Bret pathari ki plastik no ki bilor kiat tengin le kum no da kana kalat ngin thaw nomar ba teng nagiling ki bor Snong ila persyang hi ban perking mo da lap kinu Bret pathar ngin Shitom rei ngimla ban te la kam ne ban pikngor no do pasdang mo Ibriu ki yaj menmit ki syong ki yeng ki Bret te setang da kanu kalat ngin le nomar ba setang da ki ain sorkar hi da kanu kurkom ngin le da kerpat rit hidup sta kin ba borok ki Paidbah mo ki bayaj bayeng ki ban burom mo ki ban burom lem se ya kalan ti yaj da kisngo kumno ba ki syong da kali ki subret ki bilor ban pat ki Bret ki plastik syong kali ti kisngo kum ba ka bit ka biang rei kim yu I pede kim kertiang ki long kum ba khap na khmat ba yu I plastik ki bilor jing sya mut swa bikin Bret mut di ban sumar halade poe jaka ban bu sabu mo rei ki penlong dos bin ban man de ya kana ka surok ba man la ka sngi ki yaj ki yeng ki pendon kam ya kana surok ban lek don kam sesilong keleng rei ki kenya kana surok ba nasional pede kum ya ka dos bin ki Paidbah ki de ban burom lem da ka bas ngurit nga kerpat ba pimdai ban ya Bret pathar palat ki plastik ki bilor bat wat penlong dos bin ya ka surok ba phiaj man la ka sngi ka ba ai jam ka ba ai kam man la ka sngi Akabedai bat ka jing kut jing subah kalinti sengkit ngakum weni kinong ilam Shnong jangan Shnong spung ngalong sekretari te ngaku ban ongkum ne hakajin sya ngikum ki Shnong gitau barabor ngijuat ya ka jing kut ki jing subah ki Shnong gitau ngiju penlong gi cleaning drive baper haman lagi por ngiju yatam ki plastik ki bilor ki Shnong jongi inrei kamtam ngi ki nong spung hang ne ngi mat ya ka jing kabakraw lese laban ong namar bangi day Shnong kiba don ha ka national chue kumta kalong bajenjar bahingi bangin penkut yak Shnong katau namar ba ngi kum ka Shnong kibor punya jong ka Shnong ngi ju maham ki nongsong dukan ya kitrai Shnong badai ban yelek kut yak Shnong katau ban laj jingpang ba hargom rei ka wipat ki jing kalong ba kum ka Shnong ka badon ha surok ba kidon kinong di dukan kumta kidon kinong wantit jingtit na kite kidukan kumta lese laban ong kinong yaj nong yang kilaban long habro at saw kumta ka don kijing ka bakraw bangin bangin up ka way pagaway kali lani way pagaway kunong lej nong wan namar ba kajing bom ya kitkia jong kinong lej nong wan ne ginong wan tit jingtit na po Shnong po thaw bu bajing ka bakraw ngi namar ba anda kila deptit na dukan kila bam lani kila pendon kam ya kijing bam bedon po jong plastik ki bilor kumta ki Bret no hang ne te ladangi dei na kano ka Shnong ru ladangi don jingai na kano ka Shnong ka bang tit jingtit lani ngi pendon kam ki plastik ngi de ban sumar ngobha ngaba da ka bakarpat ngin sedang la ka jong ka kti ka bangi pendon kam bangin da rekop ki plastik hoi let's say ki don ki jaka ki bomdon ki jaka ban Bret ki plastik ki bilor tangin sumar ki ngin bat ngin bu let's say ngita papla lan po jong ki kali endala poi si jaka badai ban bu ki plastik lan ki bilor ngin sa Bret bat ngin sa buhang taken tenda lada let's say lada iwei pe iwei nangi kinong yaj nong yang lane kinong syong dukan ngila ban le hakta kom kajing kujing subah kelawan ha Shnong tau kijungi kamtam haba ngi ha baka risi jungi galong gari ka itenat ka jaka ka itenat ka dab de gilum kiwa ibajar ngam bar kiding si bi itenat nrele se da ka jingdon jungi ki plastik lan jung kini ki bilor kalapen ijabokno
lane ka sniudur na ya saudong sekun ke jongi nga support ban request ban appeal ya baru ki volunteers jong Green Tech Foundation ki members ki la ki don ha kono ka district isnong ki thau ki dong ki ba ki shong ki sa ba tong in simlam ki jing kit free bangin long ki no pet perman kum ki sama kum ki rem ignorem but kum juru nga kerpat kamtam ya ki sang sama shnong ki VDP shnong bat ki bor shnong ba nilai idon kam ban pen klan ya ki kendam shnong ki adong shnong ban te la kam ya ni ki barok bat na kalian ka foundation ngin sa approach suru sha di district administration lingba ki DC ba la kumno nilai idon kam bat la da idon kam ki hab kiru ban Kemino na kawan koko si RPC na bantaban kang persya ban mahang kini na banta kini di ba kiberiu kenlong penlong di Jakhlia Bret jabo Bret Jakhlia di National Highways kantap saya setempat Jingtrei kalong ya paro tamba nang susno ba ban wanra ya ka koit ke suba snong di thau idong kejela kare ke kamram ke jongi iwei pingwe ni de ban kenmau ya what priorities insya jom kariru franchise artikel sebuah ba panwara penyada berbene ia kini baru kamtam akan gejala kemudian kalau play try keras berpan midon kamban yang menyelek persya ban telakam bat pemimpin tangsa ia kini baru publish